as a candidate to fill a seat in the Eight Mountain Legislative Assembly, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Ki saungut ki kertong jongka Congress bagan thup na do Dr. Celestine Lengdo kertong na Umsning constituency ba Charles Marnga na Mauhati ba Stan Louis Rambai na Umroy bat ka kongrona Cambridge na Nongpo. Manta ke sengi kila pendep ya kejing thap kerteng jongki hakmat ke returning officer ha ka office jong deputy commissioner Rivoy district na ke bentaban airing ha ke election araja arfulai syaka yeng dorbar thawany rengkat kejing senran lang jongki bah yeng hasem. Habak renje gilat pathai kubor na kaliang jong uba Charles Marngar, President Jong Rivoy District Congress Committee, rengkat bad u Dr. Celestine Lengdo, kilapan pau ye jing sokmen ka bakrau, ba kum ki kertong kaseng Congress, kilapan dep ye jing thap kerteng menta kasngi, na ki Southly ki constituency ka Rivoy, bat na kaliang u kertong Jong Jirang constituency, uba Adrian Elkain Milim, un sapendep la syai kasngi. Kilapan pauru bawa labun ki pai ba kila kren benye ke seng Congress ha ka bakal donru ke jinge rung ya mi hakini ki sngi balalik no Henry na kaliang ki te ki nongilam ki ai ku blai ye ki pai ba but ki nong tre jong ka party ki bla treshi tam banyai ne habaro santli ki constituency jong ka riboy but ki donru ke jing kermen ka baskem ba baro san ngut ki kertong kini ora ya ke nam job nari boy district. Kilapan pauru ba ka seng Congress kumba kalong hadu menta kampat khlem laningam ha ke jila kumbala penting ko tempan da ki we ki party Henry kalapan yang ru ya ki kertong naboro Henry Pautli ki constituency jong ke jila Meghalaya rengkat ki dur kemat ki bitumai ki banya aireng ha ke ki election araja ar pulai Ipen pau ke jing sko ngu nengkong yaw blai trai kengat nong bu nong thau balai lam yangi bro saungut ki candidate jong ka Congress Party ke jongi I Dr. Silengdo nam sning manga na Mauhati ikong rona khamdej na nongpo bat I ba SW Rambai na Umroy constituency ni penpau ko jing sukemen nomar mendag sengi ngiladep ban pendep ya kani ka filing of nomination bat ni sukemen ba boro sangut ki paper ke jongi ki labyang nun nonok sinong te se ki don hang ni hang tai mo hagaba na kaliang ki election agent jongi kilaban pendep igaba bodona hangte nang neng tai lese te ngi kwa bani thu ipi ba manda gasngi ngi file tang sangut kumni bat kaladon gejing penbej ba iba adrian u kertong la ne candidate jong ka party ke jongi na jirang insa file shai gasngi te kata ga bangi don ban itu ipi te na kaliang ga jongi ngi chimi kene kalat ke kabu ban ai kublai kerpang ya ki paj ba jong baro santli ki constituency kinong tre jong ka party congress ke jongi dekat ki jing kurku kerdo nakaliang ke jonga kumu president nakaliang jongi baro sangut kentup ro iba adrian iban sa file shai kesngi ni ai ki jing kurku kerdo iki baro bat ni don ro ke jinget baga jing kerman ke baskam ba baro sangut ni don hak ta katong jong ke jingele ke jongi kata kata kendiat ke bang kwa bin pau ke kepor shapi ki parlok ngidap da ke jing sokemen ba kumbai presiden jongi hapok ke district iladap mention ngi lala ban file ki Southly ki constituency bat ke jirang ke badang sa kan sa file syai ngi kermen ba barok kan ya baik ke kam te Henry kum ka party congress ngidap da ke jing sokemen ban ong ba ke party jongi kala ban penieng haporok kin Southly ki constituency jong ke jela ke jongi hakapor baki pa iba kidang lengo ka congress kan le kumno hakan ke election na kadaw jong ki jing pet no jong ki katu kan engut ki MLA ki bala job hakan ka term ke bala deb te Henry watla ki bala sajid na ka party congress kim don shu ka party congress pat kelayo daki khmat ki batmai ki ro romba abat ki long kemi ki ban treasure ham ki balong ki candidate hakan ke election ke bamenta na baro ndrupot li ki constituency tika congress kadon ka jing scam ngile se nginom kop te Henry ngam artatin baka party congress kan lon ka single largest party hakane ke election ke ban kane ke election ke bamenta tunan kita kajing kali kajing fi ko sama kajing mi jong kamdi ko mi dirpo ngedang yo ban file nomination mata kasi ban file nomination kadan hadu nyu trek
bat ngam deiru uru thamai apok ka konstitusi ngalabat khandai snem ko munomi khmat wa mele borok pai ba kila itu ya bat segawai baka parti kongres kadon pa apok ka konstitusi jongi ka bami hi de tang unong yalam wa mele jongi umi kat baki pai ba kongres kinong kersan kongres kidang don apok konstitusi haduk mentah kiai am ba unmi ukandidate pun mentah ngilami bania syakmat dak jing kemen pai ba uai tak jing kersan nak mentah jonga ba nak parti ka parti kongres ban ngina martatin ba ka parti kongres kanwan ha ka jing job ana umroi konstitusi bat ngam martatin ba napok riboi hi borok santli konstitusi nginwan dak kongres MLA ki ban ha ka arjar apply kum bakalong hau arjar lai ngina don sautli ki konstitusi ngiwan borok sau teli konstitusi la penjob da kongres pa riboi mar ka them riboi jungi de ka them ka ba e kongres ka ba kan mau ya kejing penlai lut jong ka kongres nadu kapor jong ke British kati kita giru temen ki badan bat ki juhi kai ro i kon gisti kumno kin jiet ye no mi kamat ban jiet yota uparanong song snong utrai snong jong ka dong ka thai bat ban pe ro i parti ka ba pe ngam tak bah kamiat jong pai bang Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela